kumba pilayatip balak bun teli ki benai ngi khang ya kitu ki yeu ki hat ki bejulong sisin sitayau kabengi ong ki weekly market kaba baros kata ngi lakhang ki badon hakine ki border bat ka Assam lani ki badon bat ka border kabengi ong ka international border bat ka Bangladesh menta kasngi ngisim ya karai ba yakine ki weekly market lani ki weekly hat ki baju don baro sikata bat ki baju song yeu baro sikata banang ni syakmat ngin sya ba kin pleno bat ru ban sedang ban trei kam no kum bajulong mensua badia kani ngin sa isu ko order sya baro ki deputy commissioners hakaba kin pentrei kam ru ya kitu ki SOPs kat kum kajing idon kam na kawe kapor syakawe kapor bat kat kum ka notification ka ba ka health department ka isu na kawe kapor sya kawe kapor te ka benta ka balai ka bengi keren menta kasngi kalong hakabedei bat kitu ki bar ki badon haki hotel lani ki badyo ya ka license kat kum kajing aibor ka sorkar ya kini ki bar ngilarai bengin sya ban play bat kajing play ya kini ki bar kan long hadin jong ka puja bat kata kalong nadu ka arpun riu terik jong uniu benai sejrong nginsya ban play biang ya kini ki bar ki badon hakeleng saudong jong ka jela ka jongi bat ya kaniru nila IT haki deputy commissioners ban le ya ka badon kam rengkat bat ki SOPs bat ki notification ke bangi penmi na kaliang jong ka health department na kapor sya kapor kawepat kabenta ka bangi discuss na kaliang jong ka government hadin bangi yo ya ki babun kini ki statement ki bawan khamtam na kaliang ka state BJP unit ki ba yai kren ki ba kenno ba ka sorkar kamle AA hakabiyadei bat ka jing misuse ya ka funds hakine ki dis council kawe hapo Garo Hills kawe ha Jaintia Hills ban ngai I dang khandiat sngi ki ong bingi apru ya ka report na ka betajong ka Khasi Hills district council nang tabat ki we ki allocation ke baki ong baka sorkar I kum baka khaprip hakabidei bat ki illegal movement of coal trucks so on and so forth tingakwa ban pensyahang ni bangi naga government nadu kasngi ka benengkong ke ngisim ti ya ka sorkar ka agenda jongi ka benengkong ka longba ngilong persya ya ki illegalities lani yakinu ki kam ki balong bian lani ki balong palat ya uput usam jong ka an ka kanun jong ka jelame kala jongi tinakar ka daw ngakwa banong baha ka jingi kren ka jongi mentaka janmit ngisim ba kani ka allocation kalong serious na marbalay ba phiklem warna ikikot kisla ka kata ka allocation jopi ngiyo itang po media ban ngikwa bakin dawarna ya kita kikot kisla ban pensisya la kadon sisya na emkum kata te hakabidei bat kenika dis council kumopi ngatrai platip baka sorkar klakbu ya ka team of audit hakaba lahet ya kane da ka directorate of accounts and treasuries ya kani ngladep notify hakaba kani ka committee kan take up bat ru ban verify ya kini ki allocation
ki bami janman kasngi. Te kata ketika banga kwa ban ong epi, bat ka banga kerpat kolong ba. Ya baro. Lada pi ong ki parti, lane pi ong ki seng, lane pi ong ki reusimet, kino habadon kino ki allocation sngau bah ka sorkar ka jingkang ka sorkar ka play ar phoso ganta kila banwan ai yaki kot kisla khnang ba ultimately ngila ya ka ban shim ya ka steps ban wat benya ya ki bakum kita ki jajing keno nang ni syakmat kata kadeka wepat ka agenda ka points ka bangingi ya slok ka bangi kren ka bangi ya pleu jingmot na kaliang jong ka sorkar hakabidei bat kene ka jing syakem jong we na ki nong kit niam nong yalam niam priest swami ngakwa ban pentip pi ba chief minister badon burom jongi ulaya kren personally, but Union Home Minister, but Kumju Uru, but Union Home Secretary, Jong Kasorkar, India. So these are the points which I just wanted to share with you for the information of the citizens of the state.